La shim ïa kane ka story na ka drama Moon Lover. Ka story ka sdang kumne. Ka Hajin ka dang shong sngewsih marwei bad ka dih biar artat, namar ba ka shem pap ïa ka jingim la jong ba ka la shah ïehnoh ha u samla bad ka la shah shibun ki ram. Ka la tyrwa biar ha uwei u briew uba shong lang bad ka, bad ka ong, nga la kwah ban ïap noh ha kane ka pyrthei kaba jynjar. Uta u briew u ong, lada phi ïap ruh, phin sa im biang ha kawei ka sngi. Kynsan la don uwei u khynnah uba ngam jyllop ha kata ka um bad ym don nongïarap ïa u. Ka Hajin ka banse ban ïarap da lade. Haba ka la ïoh ban ïarap, kynsan ka la jia ba la bam hynroh ka sngi, ka la mih ka jingdum. Ka Hajin ka la duh noh ïa ka bor, ka la hap noh shapoh um. Ka Hajin ka la ïap noh. La pyni ïa ka mynnor kaba 1000 snem kaba la dep, ba u khun syiem ba saw u la wan phai noh sha la ïing. Uta u khun syiem uba saw, uba kyrteng u Wangso. La pyni ruh katba ki khun syiem ki dang ïasum ha ka jaka sum ha ïing syiem. Kynsan ka Hajin ka la mih bad ka la im biang sa shisien. Ki khun syiem ki la kyndit ba ïohi ïa kata ka briew. Ki la kynnoh ba ka wan peit tuh ïa ki. La ïohi ïa kawei ka shakri kaba don hangta, ka la khot noh ïa ka Hajin. Ka Hajin ka la kyndit, ka la kynmaw ba ka hap ïa lade hapoh um. Ka sngew kumba ka dang phohsniew ba ka dang im. La ïalam noh ïa ka Hajin sha kawei ka jaka. Ka Hajin ka kyndit bad ka shem bad ka don ha ka jaka ba ïasum, ba ïasaitjaiñ da ki shakri u syiem. Ka Hajin ka la sngew kynkhlieh, ka la kyllon noh ha u maw. Haba la sumar ïa ka Hajin ha ka ïing uwei u khun syiem uba phra, ka Hajin ynda ka kyndit, ka shem ba kam dei ka jingphohsniew, ka la long shisha ha ka. La khot ïa ka da ka Heso. Ka Hajin ka ong, ngam dei ka Heso, nga dei ka Hajin, ka lok u khun syiem uba phra, kaba kyrteng ka Lady He. Bad ka ong, nga da mut ba phi la ïap, ba phi khlem ring mynsiem shuh, ba phi hap hapoh um. Nga sngewkmen ba phi la im biang. Ka Hajin ka kyndit bad ka sngewthuh ba ka la wan im biang ha kawei ka met jong kawei ka briew kaba kyrteng ka Heso. Ka Hajin ka la mih shabar, ka shem ba ka don ha ka jaka jong ki syiem mynshuwa. Ka Hajin ka la suting bad ka ong, kaei kane ka jaka bad kumno nga poi shane? Ka Lady He ka ong, ka dei ka hima u syiem Giorgio, phi dei ka Heso, phi dei ruh kaba kha jong nga, bad phi don mynta ha ka ïing u khun syiem uba phra, uba kyrteng u Wang Wook. Ka Hajin ka la sngewthuh ba ka la wan im biang na ka jingïap. Haba u Wang Wook u la wan phai, ka Lady He ka ong ïa u lok jong ka, ka Heso ka la klet lut ïa kiei kiei baroh naduh ba ka la jan ïap. Haba u la rung shapoh, ka Hajin ka la suting namar kam pat ithuh ïano ïano ruh. U Wang Wook u ong, Heso, wat tieng, nga la wan lam ïa phi shane. Ngan ïarap ïa phi ha ka jingeh. Ka Hajin ka la kyndit ba baroh ki khot ïa ka da ka Heso. U la khot ïa ka, hynrei ka Hajin ka jaw ummat. Hadien da ka jingtieng, ka la ai ka kti ha u. Haba u khun syiem uba saw, uba kyrteng u Wangso, u la wan phai noh sha la ka hima bad u la kwah ban ïashem noh bad ka kmie jong u. Hynrei ka kmie jong u kaba dei ka Mahadei ka kyntait ban ïashem bad u khun. U Wangso da ka jingsngewsih u la mih noh. U la kynmaw ïa lade mynshuwa ha ka por ba dang khynnah ba ka kmie jong u ka la dom ïa u syiem uba dei u kpa jong u, ba u shim lok biang da kawei, bad da ka jingbitar ka la pruid da ka wait ïa la u khun la jong, kaba la pynlong ïa u Wangso un don ïa ki dak mong haduh kata ka por, bad u hap ban deng noh da ka mask. Hadien u la wan ban kynduh ïa ki para bad ïa ki hynmen jong u, baroh ki la kyndit ba u Wangso u la wan phai. Hadien ka shakri u Wang Wook ka la ïalam kai ïa ka Hajin, ka la pynkynmaw ïa ka ïa kiei kiei baroh kiba jia hapoh ïing syiem. Hynrei ka Hajin ka pynnud ban ïathuh ba ka la wan na ka pyrthei ba mynta. Ka la sakhi da la ki jong ki khmat ïa ka jaka u syiem mynshuwa, bad ka la kohnguh bad kankam noh ïa lade da ka Heso. Ha lynti ki la ïakynduh ïa kawei ka khun syiem. Ka Hajin kam pat tip kumno ban leh haba ïashem ïa ki khun syiem. Ka shakri ka Hajin la dem ban khublei. Ka khun syiem ka ong ïa ka Hajin, phi kaba khlem akor. Ka shakri ka ong, to dem ban khublei ïa ka. Ka khun syiem ka ong, nga tip kane ka briew ka la duh noh ïa ki bor jingkynmaw jong ka. Ka la duh ruh ïa ka burom ka akor. Phi dei ban tip kumno ban burom ïa nga. Hadien ka ong, kane ka long ka warning jong nga. Lada phi ïashem ïa nga, phi dei ban dem shapoh, wat la phi dei kaba kha jong u Wang Wook. Ka Hajin ka bym bna ei ei ïa ka kyrdan jong ki khun syiem. Bad ka ong, lada phim mon ïa nga, shu ong beit ba phim mon, ngam donkam ïa phi ba nga dang nguh shapoh. Ka khun syiem ka ong, la jia aïu ïa kane ka briew? Ka shakri da lade ka la pan map. Bad ka ong, ka Heso bapli kam tip ei ei, namar ka la duh ïa ki bor jingkynmaw jong ka. Ka khun syiem ka ong, phi la dei ka bieit. Ka Hajin ka la bitar ka ong, hato nga dei ka bieit? La wan u khun syiem baphra, uba dei u Wang Wook. Hadien u ong ïa ka Hajin, phi la duh ïa ka bor jingkynmaw. Phim tip shuh ïa ka burom ka akor ban burom ïa kiba halor. Ngi jynjar ban pynsah ïa phi hangne. Ka bha ban pynleit phai noh sha shnong. Ka Hajin ka ong, shaei ka shnong jong nga? To ngan pyrshang katba lah ban leh ïa kaba bha. Ba to shah ngan sah hangne. Ngan pyrshang ban nang ïa kiei kiei hangne ha ka jaka u syiem, ïa kaba ngam pat tip. U Wang Wook u ong, nga ïohi phi la dei da kawei ka briew. Ki jingkren jong phi ki la ïapher lut. Ha kawei ka sngi, ka Hajin ka la ïohi ïa uwei u briew uba ïasyriem bad uwei u briew, ïa kaba ka kynduh ha kawei ka pung hashwa ba kan ïap, bad ka la beh ïa u. Hynrei uta u briew u la jah noh na ka jingïohi jong ka. Bad hadien kata ka por, la wan u Wang So. Baroh ki paidbah ki la kynriah ïa u. Ki la sheptieng ruh ïa u ba u dei u khun syiem u bym ju map ïano ïano ruh. Kiba wan ban pynwit ïa u. Hynrei ka Hajin ka khlem kynriah haba u tur pyrshah sha ka. Haba la jan tyngkhuh, ka Hajin ka la jan kyllon, la tan noh ïa u da u Wang So ha u kulai ban shong. Ka Hajin ka la kyndit ba ka la don hajrong jong u kulai. Hadien u Wang So u la pynhap noh ïa ka shapoh madan, ka Hajin ka la bitar ïa u hapdeng ka jingpang jong ka met. Bad kam tip ba u dei u khun syiem. Ka Hajin ka ong, hato nga dei kaei ba phin shu bret beiñ ïa nga? To ap shuwa, balei phi pynris kumne ha ka jaka ba bun briew? Hynrei u Wang So u la pyntieng ïa ka da u kulai. Bad u la leit noh khlem kren ïa ka. La wan kawei ka tymmen ka ong, to klet noh ïa u. U dei u khun syiem uba saw. Phi dang don bok ba phi dang im. Ka Hajin ka ong ha lade, katno ngut u syiem u don khun? Nga la dep ïohi shibun ki khun jong u. Hadien la wan tan noh ka shakri ban wan shaw noh ïa ka sha ïing. Ha kawei ka sngi, uwei u khun syiem u la peit tuh ïa ka shakri. Ha ka por ba ka dang kylla jaiñ, na shabar la ïohi ka Hajin. Ka shakri ka la halla ba don ba peit tuh ïa ka. Bad u la phet, hynrei la khang noh ïa u da ka Hajin. Ka shakri haba ka tip ba dei u khun syiem, kam nud ban complain. Hynrei ka Hajin kam ailad. Ka Hajin ka ong, balei phi peit tuh? U khun syiem u ong, balei phi kynnoh ïa nga? Nga dei u khun syiem. Balei ngan itynnad ïa ka shakri ma nga kat u khun syiem? U la kylli na ka shakri u ong, hato phi tip ba dei ma nga ba peit tuh ïa phi? Ka shakri da ka jingtieng ka la ong ïa u khun syiem, ym dei ma phi. Hadien ka Hajin ka ong, ka shakri kam ïohi, hynrei dei ma nga ba ïohi. Pan map kloi ïa ka. U khun syiem u ong, hato ngan pan map? Kat ïa u khun syiem, phi nud ban phah pan map. Ym don aiñ hangne ba ngan leh kumta. Ka Hajin kam ailad bad ka ong, phi uba khlem raiñ. U khun syiem u ong, balei phi ong kumta? Phi dei mano phi nud ban ong kumta? Bad u leit noh. Hynrei ka Hajin ka la beh ïa u Bad ka la phah pan map biang. Hynrei um sngap ïa ka. Ka Hajin ka la patan ïa u. Ka la mut ban shoh ïa u. Hynrei la bat noh da u Wangso. Hadien kata ka por, ka Hajin ka ong ïa u Wangso, phi ruh phi dei ban pan map ïa nga. U Wangso u ong, phi dei mano? Kaei ka kyrdan jong phi ha ïing syiem ba phin kren kumta ïa nga? Hato phi don bor ma phi ïa nga? Ka Hajin ka ong, lada nga dei mano mano ruh, ngi long kumjuh ha khmat ka aiñ. Phi uba don ka kyrdan ba hajrong, phi dei ban tip ïa ka burom. U Wangso u ong, lada phi kwah ban ïohsngew ba ngan pan map ïa phi, phi ruh phi dei ban ïap. Ka Hajin ka la suting, mar ïoh ong ma u kumta. Hadien ka lok u khun syiem baphra, kaba kyrteng ka Lady He. Bad ka ong, phin sa shah ngat ha ka jingpynshitom ba phi shoh ïa u khun syiem, phin sa shah bishar ha u syiem. Ka Hajin ka ong, ngam tip kumno ngan ong ha khmat u syiem. To ïarap lem ïa nga. Ka Lady He ka ong, ngam tip shuh kumno ngan leh. Phi la kylla lut na dong sha dong. Nga ïohi phim dei shuh ka Heso ba mynshuwa. Nga la wallam ïa phi hangne namar ngam don khun don kti. Nga la kheiñ ïa phi kum ka khun la jong. I mei i pa jong phi kim don shuh. Nga la sumar noh ma nga ïa phi. Ka Hajin ka la ïam bad ka la khot mei ïa ka. Ka Hajin ka la khuslai ba kam lah shuh ban pynïadei ïa lade ha ka jaka jong u syiem. Bad kam tip shuh kaei kaban jia ïa ka hadien. Ka la kwah ban leit phai noh sha ka pyrthei ba mynta. Hadien ka Hajin ka la leit biang sha ka jaka ba ka mih nyngkong na um. Ka la rah ka lantern ha kti. Ka dei ruh ka por ba u Wangso u mut ban sum ha kata ka um. U la law noh ïa ka mask na ka khmat jong u. Katba u dang sum, la mih ka Hajin napoh um. U Wangso u la kyndit ba ka Hajin ka don hangta. Ka la ïohi ïa u Wangso ïa ki dak mong jong u. U Wangso u la lehraiñ ba um pat pyni ïano ïano ïa ka dak mong jong u. Da ka jingsngewrem u la khñiot na ryndang ka Hajin. Ka Hajin ka ong, wat pynïap ïa nga, to shah ba ngan im. U Wangso u ong, to klet noh ïa ka dak mong jong nga. Lada phin kynmaw, ngan pynlong ïa phi ruh kumne. Bad u la leit noh. Ka Hajin ka la suting. Bad ha kajuh ka por kam lah shuh ban rung shapoh um ban leit phai sha ka pyrthei ba mynta. Bad ka la wan phai biang sha ïing. Bad ka hap ban pdiang ïa ka jingim kaba 1000 snem mynshuwa. Ha kawei ka sngi, u Wangso u la wan ha ïing ka kmie jong u. U shem ba ka don bad arngut ki hynmen jong u. Ka kmie ka ong, katba phi dang don hangne, wat nym kynduh ïa nga bad wat nym wan peit ïa nga. Khie leit noh. U Wangso u ong, phi la dep beh ïa nga mynshuwa naduh ka por jinglong khynnah, ba phi la leit buh ïa nga ha ka hima shinju. Mynta nga la wan phai bad nga kwah ban peit ïa la ka jong ka kmie. Ka kmie jong u ka ong, nga la phah ïa phi ha ka hima shinju ba phin sah beit noh hangta. Balei phi dang wan phai? U hynmen ba nyngkong u la bishni ïa u ba um kwah ba u Wangso un wan phai sha la ka hima. U Wangso u la mih noh ba um ïoh shuh ïa ka jingïeit na la ka jong ka kmie. Hadien kata ka por, ka shakri ka la maham ïa ka Hajin ba kam dei ban ïajan bad u Wangso, namar u dei u khun syiem uba ma. Bad ka la ïathuh ba u la sah sha ka hima shinju naduh ka por ba dang khynnah, ba ka kmie jong u ka la leit buh sha kata ka jaka ban phari ha kawei ka briew. Bad u dei u nongleh thma uba tbit, khamtam ïa ki briew kiba ïohi ïa ka dak mong jong u, un ym map ïa ki. Ka Hajin ka la suting ïa u bad ka ong ha mynsiem ba don bok ba nga dang im. Ka la dei ka sngi ban pynlong ïa ka jingleh niam shisien shisnem ha ka ïing syiem. Ka kmie u Wangso ka dei kaba sarong. Ka ong ha ki shakri, ha kane ka sngi ngam shah ba kin don ki kynthei kiba kham bhabriew ban ïa nga. La pynriam itynnad ïa ka. Baroh ki khun syiem ki la ïalum lang ban ïa practice ïa ka jingrah waitlam ban beh ïa ka khlam hapoh ïing syiem. U syiem u la wan ban sakhi ryngkat arngut ki mahadei jong u. La sdang ïa ka jingleh niam ryngkat ka jingtem ïa ki drum ban rah ïa ki waitlam. Ha Hapdeng jong ka jingkilan ïa ki waitlam ka long kaba itynnad. Kin sa la wan hiar thma da ki nongshun kiba la kah dur ïa lade. Ki la wan ban ïaleh pyrshah ïa ki khun syiem. Baroh ki nongpeit ki la ïa shooting. La ïaleh pyrshah ïa ki nongshun. U Wangso da ka jingshlur u la ïaleh ïa ki nongshun bad u la ïoh ban pom kato katne ïa ki. Hadien ki nongshun ki la phet noh na ka ïing syiem. Haba u syiem u la leit peit ïa uwei u khun jong u, u shem ba dei u khun ba saw jong u uba kyrteng u Wangso. Ka kmie ka la bishni eh ïa u Wangso ba u la lah ban ïaleh ïa ki. U Wangso u ong ha u kpa uba dei u syiem, ngan leit ban kem lut ïa ki nongshun baroh. Bad u la leit noh. U Wangso u la beh nadien ban pynïap lut ïa ki nongshun. Kynsan ka Hejin ka la ïohi ba u Wangso u la mareh ban beh ïa ki nongshun. Ka Hejin ka la leit bud ban tip kaei kaba jia ïa u. Ka Hejin ka la poi sha khlaw. U Wangso ruh u la beh ïa ki nongshun sha khlaw. Ka la long ka jingïaleh kaba khraw hangta. Hadien ki nongshun ki la ïaphet noh bad kim lah ban ïaleh pyrshah ïa u Wangso. Hynrei hangta sah sa tang uwei u nongshun. Kynsan la mih ka Hejin, ka ong ïa u Wangso, ki nongshun ki dang bun shadien. Kynsan u nongshun u la kem noh ïa ka Hejin bad pynap da ka waitlam ïa ka. U Wangso u ong ïa ki nongshun, ngam donkam ïa kane ka briew, to pynïap noh ïa ka. Ka Hejin ka la kyndit.